Banang penklan berbanang penjan susu ia ke jingai jing sekri sya ke lengki pajba jong ke tem riboy kaseng Confederation of Riboy People ha ke jingilam jong presiden rangba kene kaseng uba bandari rentetiang rengkat bad working president uba pateng marsing hene kesingi kila hiar sya kesenong umkei na ke bentaban penskam mi kinong kitkam jong kaseng ye ke bagi khun samla jong kene kesenong kila ilum krui ban penyeso bad ban long kirkhot ki bapura jong kene kaseng kita khot ki bathamai jong kaseng ki bapani so bat kene kaseng Confederation of Riboy People ki kanthop ya ki khat prangon hagani kesingi kita ki samla na kesenong umkei kila jit ya samla batai lempoj ban long kumu presiden usamla haba ngampoi khumdej kumu secretary usamla Stanley Penar kumu finance secretary uba Robening Marsing kumu advisor lembat ki khat sangut ki executive committee member na lor jong kita kisamla ki balapani so bat pan scam hakene kesingi lai don langru kiwi nang lam jong kaseng ki bakantup biau samla shining kentela ubari finance secretary u secretary senong jong kasenong umkei bat kiwi hakene kesingi na lor ka jing pensyai bat ban pensungtu khamba susu ya kinong rim jong kaseng ha ba ajeng kran kinong lam jong kaseng kilong ba kaseng haman lagi senat trikam jong ka ki jubu bet hakmat ya ka jingi trilang bat kasenong ka thau lane kinong ki kenhun ki bolong na benta bantai ki imlang salang sia ka jing bha badro bandan ni kaman sim ban kentiulang ban yebit yebiang nalor ki mat trikam jong kaseng u presiden rangba jong kaseng uba bandari rentetiang ulong ba kaseng hadu menta kadang ai bet ya ka jingi trilang bat kiwi kiseng hapo ka jela na ka benta ka ribat ka chaj benreu kum ka jing dawa ban yo ya ka inner line permit ka jing penrung ya ka ketin kasi ha ka kernit bapra jong ka riti sensyar ke India nang taru uba bandari rentetiang ulong ba kaseng ke persyajur halor ka jing temu jong ka sarkar pedeng ban pentrikam ya ka uniform civil code hapo ka ri barokawai namar kan ikan ketak bha ya ka jinglong kerpang jong ki jai benreu reulum bat kham tam ya ka jela Meghalaya Mentah kini kesingi kecing jelai jong drugs ularung aman kisnong apa riboy lana apa kejela kejungi tadi ma pi ki samla ki ban sim ki jigitle ban pet ban pikir ba utai drugs umdai ban onrung angni apa kisnong kejungi nama nai menen mansing nai gawai ki jaka bala shakem drug gawai tente ki jaka shikte ki than ki jonga kidan ki khna ki bala yo bandi drugs khna ki badang loloi khna ki badang khna kiba pemi kop bagitai kena kinyo bandi yotu drugs takarau pi yang neru wala kadai hajakan ang kundom pihak shimmi ke jingi tle ban pikir lene ban husial yang ne jingdi kuba ni kumbejat bendre ni persya takarau long nagalang jo pi unit pihak ban penlong ni awareness program khot iki dipandan repair bagi nona jikran halor bede ban drugs ban pensothu iki samla bagi dia berkiar na uniu drug kata kadai ke ba dan kamba na ka benta jonga ba jopi amtam kum kaseng ha kijai dan ti jong kaseng pi manda ka jingwan rung jong ki dikhar ka jingwan rung jong ki barjala hapo kisnong ki jongi namar balai udkhar ban yo rung khle salia ban ai urang ba snong ya ka dor ba snong sipo arpo lai po hajar ka pi order tang bawla yo shong hangne tagarau ki unit ki circle ki develop pikir mar realizer rung la rung masno masmutu ba udkhar tang gon yo rung khle la ra turwai fish po hajar la re bi parlai po hajar nai tang bo yo rung khle tagarau pi ki unit ki circle pireban check ba pimdai ban aila ka ilp ki ban sedang na ki dor basno ki jungi balai udkhar yo rung hapo ki snong ki jungi namar bangim pengor ni aila andau la yo rung kli andau la yo penrung lai saki epic la yo shon sa epic la yo shon sa japkat ulos dang su thet tagarau ban kendang yo la jenjar tagarau menta shwabun wan shom pide ban kendang lupa pimdai ban aila khamtam megini ki khar ki thet tenjot ki khar ki ba one day tu kita raing gitu ki wat be kalat ban yo shong ki shnong ki jumpi tagarau kumi ki tum dai ban aila namar balai tang shuan ki sensus kitang survey pi dukhar baduk de muki banyo nongkong ya ka BPL list kata kare bungpa ban keren bai pi kum ki samla hakpo ka unit ba pin ngor nong ne skman nawar balai ke jing ima ka bajing rung ju ki bar jala namar ka jing tulot jung sarkar jala ka entry exit point ya po umling ka bala suple tang ban penbet ya ki paiba jong gari khasi jantia hadu mentang kami ba kata entry exit point ya po umling ba kan terekam
Hadu mentang am yoi bagi kita gibri basyak kita nang tei. Hagawai kasi mangi kisang balang niha banlait bansyak hi dalade. Lara kene ke sarkar kam shim gi jingit kle. Ya LP bangi dawar hadu mentang kam penulong. Kita gini kamram jungi kisang balang bantrei na mentang ri bergejai berdeu. Andai ini yang scam malah kinong rem ban pendap ela ke jong ke kamram. Ai be kita kin keno, ai be kita kin tho. Andai kum kinong yalam ngimdei ban kenran den. Bat kabang isno mentah pilai ya kini kisngi. Kajing temu jong sarkar BJP ban penterekam mi uniform civil code. Pitep kai ke uniform civil code. Uniform civil code bag sarkar BJP kan pas lane kan penterekam apa India. Kadai ka ba wat ingi ki Kristan kin pelong kawai kan yam, kawai ka kten, kawai ka reti store. Hi takara ngi nakalang kaseng ke Confederation of Riboy People dalele ngin persyabat ya ketika uniform civil code ngin haban ya nangne shkman ngin haban ya mi ngin haban ya teli kawai melan ban ya persya ya ke uniform civil code ba ngin nam ailat ba ketika uniform civil code kan pentrekam po kejela kejungi lane hapo kari hi berkoi tekum kino yalam ngin sim gi jing kle dalade ban persya ya kate namar pili pinpe ya gi jing tho pinpe ikut kubor pinpe gi social media pili si bon gi bro gi persya ya ke uniform civil code tengiru kum gi samla ngde ban long gi balakre kan sappa ya kano kapor biha ngihapan yemi apo gi surau ngihapan yemi shikilenti gi singken ban persya ya kate gi jing thumo jong sarkar BJP namar ke sarkar BJP kapan penhuni upat India kapan penhuni kita upat Hindu ban penterkam ya uniform civil code takarau ri khasi jantia jungi kari khasi jungi kade kari kaba don laga jong karti ke dustur kaba don laga jong sencar ke khadar kaba don laga jong haka imlang salang lada terkam kate ngihap benlong kawe te takarau ngikum ka ri ba jat berdeu lan ngikum ki samla jong jat berdeu ngihap benlong ki persya nangne shkwan ya kita gi thumu jong sarkar BJP te nakalang pidon seng balang ai ke jingi chopai ba yarap yo pai ba senong kodong ki pun ki kam ki bagi dei penirap nong pai ba lagi lei ekpo office ru dole nong kodong sya event kata ka dei kamram yo seng balang banirap namada ki besem jinjar ki besem jinge tah ka balai ki office ru don napo nong kodong ki bo officer u khain bai ni ki nong kodong tikum ki seng balang kita har ki dei ki mat banirap haga unit ngimla apa nong mengile kita ki kam ki bakrau Rai wat la ibarit do kande ke jingker khu no mata ke sno ka thau kalau no ka kam ka ba phile nam ta ka ba bha kata hi ka dei ka kam ka ba kitre nam ta ka seng balang dei ro sibit la de pun skam no ne sibit no ga la do na ka kop be bon no chu te ngim khwa bagan mi kum kata mi ju hi kai mi ju yalam te ki hun samla ba ke dei bandon ke jinge it kham tam pramangi ngiu khasi ngidon tang kumba kanolak khamru kan jolak te kala ima ka dei ka jela ka jumi haka bangi layo jing tip bagi dei no tribal ke la pois ka prak ndai la te lada bagi khun samla ngimi chakman banba e ka lengkor jang jai benriu sei ka lawai ki khun ki jumi kala dei bandon ka ben sim sokhya ban sim ban trei nam ta kari ba ka jai benriu bodong ra ba ngarung seng balang dengan dei banyo kamai sibun bun ki bas thu ba khlai ka lenti ora Lada seng balang dengan pisah sibun. Dalam tapi perkat kumta kelenti tupi kan bakla. Kemau kepisah ngidon kam, tabagim dai pat bandu hakmat. Ngadon seng balang ngan kamai pisah dai. Kata kala bakla lupa. Trai ya kakam, kepisah kan wana ya den haba pitrai. Pio ya kepisah. Lada kem trai satu pio. Re kwa bono ya pi bu ya kejat benriu hakmat. Bu ya kepisah syaden. Lada pi cisha ya kari bagajat benriu. Bu ya kejat benriu hakmat. Trai namun tak imlang ke salang, trai namun tak dong ke than ke jongi, magari boh distrik ke jongi ke dei ke berang sadin, habarok ke liang. Ikhun samla, taktin ka ong ba, kalawai jongka riba ke jai benriu, ka syong hakiti jongi ikhun samla. Dei mapi ikhun samla, dei mapi kalawai, ladam pi pinang bentai, haga jingim ke jongpi, haga imlang ke salang, kalawai kan ba, ladam mapi pinang bentai kalawai kan jor. Dei mapi kalawai jo kasino ka thau ko don kami kun samla namanda kalawai di kermen ba kane ke unit hangne apo umkai kandai ka wai ne unit ka patrai ka bakta nga juong yene kintin ha bagi penskam mdei bakut tam tasi penskam la syukurno pindon tang ka kerteng apo ka register re bagi lawan ma penskam epi trai ki kam
Kumbang wala day kamari do tre. Persyang menteri apa gitu lagi sing malang. Gidon kami menteri na mataga imlang ka salang. Wala day po sino po tau. Kada yang bangin tre yang bangila sim. Ia ka kamram. Tre na mataga imlang ka salang. Ngina kaliang ka central body. Ngindon rengkat bapi. Naidu mensim nayong mga bobik. Ngam tre. Kibabun kun samla kisim ya kata. Kikami lo de bagide kibabik. Hari kan mau lada pidon ka mensim menteri sisya. Na mentaga ri bagajat meri bagajingbik kanong la mangkanglan. Ngingi tray sing malang ngi tray ngi keren naktin kasira lang. Ndai bing ang manhap keren nagi kitin pare kitin lendi. Lada pidon ni gaj mensim ijat benriu. Lada pidon gaj nagi start do. Pila benri. Kuyang nang ba tidur sing ndai lang start. Hari gede geru krau jong kari bagajat benriu. Nomor ki i ya kari bagajat benriu nuru mensim ban nuru donut. Dia kuat bagai mensim ijri. Kan rung hawai ko dukat. Jong ka CORP hang na apa ka slong kai. Jung pi ki khana samla snong phimdon phimyo kam menteri hendai ki wara ban ki khar ki bakhamdon kot ki sla ki bakhamdon kino kumya kita bidai ban pej ban check bat ban be iki kum kita ka kerman skam ba ka unit na po umkai ba kinom island kumya kita bat haba pitrai kam sabalang ngai pisa ku shibun ki jinge shibun ki jinge kan sawan na ka jing im jung pi tingteng ka dan ka por pin hami stengmet habdan ke isu jong seng tingteng don all iki asilong tingteng ihap benmi mengin habelet nomor balai ngitrei nam da ga isu jong ka beriu oh iki apo nong po ngimangse benmi nomor idai kidaw ba jong ka beriu khot yi abu sim gano no kam ka barit bat ka bakrau ude ben sim khia bat ude ben IT ya ka kam ka ba u hap trei ke lese kuma long ta sim ta ko ti pon nganut ben ong ta pi kum bi samna apo ke masinong thau lese ka jingmut khat lese kadang don ka jing sneu ko kum ni kum tai marba om dei tangai pi samla wa di girang ba ko long ta hinde kata ka benta ka bangakwa ben ong teng pi bi sim ke benta kum kinong trei ya ke sen ka halang ka imlang hapo jong ka dong ka than ka chani ke sneu ba sim ne kam sim ku member bo trei ka kam na ka benta ban yai bai penenti ka bolong ka jingwan ra ya ka mentoi ka ra ka pa po song thau ki babun ki jing i ki jing pi ki babun ki jing kendu ki jing pi pin si kendu pin si ki ha pi trai te nang yang jong snong wala uro ba snong simla ban ru nga ngam tip kumal ong do uwe ni samla ba la persang ban tip nang ma ba i imla ban poi te ngaru nga sim hi kam ba namar bangi ni tre po ni snong thau ka ju palong kor la don mangal compare la don i compare tang bai ki kam hi khambun hi i pha nga ban dei ki kam namar ba nga de unong rep nong bula i nong pe kam i lai te nga sukumen sibun e ko por bangayo ya ga jing khot jong pi ben don kham tam ga jing wan jong pi kun pinong tre na po jong ka budi Andung bisa keseng kalong ba ngidon bang wei somla na kesnong ba na gadong jungi ngilong bi skam gi jimot ngiyo e gi kai na keseng kumlo gi diem khamat gi mlang basalang te sa wei ru bang ngilong bi skam gi jimot jim pakhat bang lai na ruti ka ba bakla bat ka wei bang dan ha society kumbangi larung mentah kop ngidon ha society bat kop kan yalam yang ini ban penbah ya jimut jim perkat bat man penerba jimut jim perkat jungi di member jong kaseng te hagar kepor kum kada panagaliang jungi ka ki khot jong ka ke unit kum kada bangi kloi panai ke jinteri lang nam ta kisnong nam ta kathau nam ta kakok central body insura baru ikti jungi ikot jong kakok kum kada menjur ngong betrei amta asnong lagu ta kam jong kakok kira to bersipun